Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ki jim pule mendakasngi bat ka jingim jungo Francis Azizi Bakui Kalong Kabayade. Ngiyosngo naka jimpule naka kitab Nehemia ubasngo si halor ka jinglong jonga Nongbah. U Nehemia udon haka paki dulan jongus udon ka bamgadi udon ka ying udon kaspa namar ulong ubajan badu balai ulang bajan badus jum kerdu eye duna eye bad ulang uba kamen hangdo henry haba paid us ulayo ba u Nehemia u shakri yawu daki kemat basnosi badula lingo badula kili piduna ayu hangne hakane ki ngatip pim pang eye badula ong namarba ngadon ka jingsosi halor ka Nongbah ngadon ka jingsosi halor ki Jingtep jongi pate menjona ngadon ka jingsosi halor ka kardop balajot jong ka Nongbah ngadon ka jingsosi halor ka temple baku jongo balai kane kalong ka daw jong ka jingsosi jong Nehemia kadba udang im pahu pahai kalakiu hapo jongu kata ka jing kusalai ka jingsosi halor ka ying jongo balai halor ki pat men jongu ki bala kalad halor ki Jingtep jongi pat men u Francis Azizi Bakui ula im haka paki dulan jongu pa ubarispa dona eye u impahu pahai bat ki paralog kaspa dona kindiatur ka jingkomen bat ki paralog shimla dona henry ula don di kemat basosi bat ula lap kaya ka daw badula shem ka daw jong ka jingsosi jongu kalong uble u kot yaw uble u don kam yaw bad uble u kwaban pelai lut yawu naka jingku selai jingim naka jingku selai kaspa bad ngetip kaya ka balajia naka ta ka jingku selai ulastang iya ka jingrai ka batimai ula shimya ka jingrai ka batimai badula beya ka ta ka jingrai ka batimai badula ya ka ta ka jingrai ka batimai bad nakabinta ka ne ka jingrai ka batimai ula kloy ben ino ya ka spajo namar ula yo ka ta ka jingtrang bante ya ka ying jongu balai bad ngitipro haba ula roy ka ta ka jingtrang bante ya ka ying jongu trai ulasna ya ka we ka imane kala jot haba ublay ula te ya ka ying jonga ulasno tu bakala bante ya ka imane henry ka jingkot jongu kalong te ya ka mensiam jongi brio ban pensna biang ya ka mensiam jongi brio bala jot bad ngitip nadu kata ka jingrai ka jongu nadu kata ka jingkot jongu blay ula kalalong uwe pat brio badu yesrim badu Chris u yesrim badu Chris haka jingim jongu haka jinglong jongu bad ngi haka balang ngi burom iawu mentakas ngi lemba kata ka jingrai jongu we ubrio ngi don bon ngi sang riniam ki babud iya ka jingim mensiam jongu Francis Assisi Bakoit haba ngiru ni yomad ya kata ka jingkot ka jongu balai lada degi kinna negi samla ne longomi ne longopa negi riniam ka jingim jongi veru kin stamban kerla de tang ka jingim jongi marwe henry ka kata ya ka jingim jongi vei ngi haben shashkor ya ka jingkot ka jongo balai
Lese ha ke jimbun kam jongi. Lese ke jimbe ya ke rompong jong ke parte. Lese ye ke jingitana jong ke parte kaba pinbi jangi. Ngikalet ne ngim sotu ba ublai ukot yangi. Ngim sotu ba ujisu idi yangi. Ngim sotu ba ujisu don kam yangi. Lese ngi ay pali ya kiwe mat kin le. Lese ngi kiri pait pa lese ngi om. Kane kade ka kam jong kilindo bat kirini. Ngi te ngi im pahu pahai ha kade ka partai. Hendra ngi yoi un Nehemia. Habala roy kata ke Jingangnud nakabinda ki ing jong balai. Kabala roy kata ke Jingangnud nakabinda ki Jingtep jong ki pate men jongu. Ulakwa banle eye nakabinda ka Nongbah Jerusalem. Nongbah jong ki pate men kabamut Nongbah jong David. Nongbah jong David kabamut Nongbah jong Messiah. Nongbah jong Messiah kabamut Nongbah jong balai. Badai na kata ka daw u Nehemia ula Angnud. Badula Angnud hadu kata kala pelong iaus ban penbiang nadong syadong iawu nagabinda ka jinglei jongu nagabinda ka Jingangnud jongu nagabinda ka jingkwa jongu ban tebiang ya ka Nongbah jongu balai ya ki kinro jong ka Nongbah ban te biang ia ke temple jong utrai ban pensna biang ia ke Jingtep jong ke patemen ko himen ko para kaya ka bangila ban ring jingmut na ke ne ke jimpule bara ko gospel ka ong ale bud yanga henre don gi ba ong sha bangan leitep ia upa jonga kadba upa udang imula ong sha bangan leitep ia upa jonga ki berio ki bakwa ban penselem si penselem ban budi utrai. Ki brio ki bam tre ban ni dia ujisu ki don bun ki dau ban jingai nakata ka jimbud par ka jing shakri. Ni don bun ki dau ban bu hakama tu trai. Shaya nga bangan leit ya kendu ya king banai ko ble ya king kase. Haba utrai pa du kot yangi ale budi nga shakri nga ban pensna ya ka temple jonga ke ying jonga pendim mai ke jingim jongi vai bun ge brio ki don ge daw ba bun jai ban sna ya ka kinro hakamato blai henre utrai wong sna batte ya ka kinro naga benda jongu blai pat kane kade ka jinglong jong ba bun mut namar ngim pat don ka ta ke Jingangnud ngiyoi ki brio kimjo kin mau yaki bayid ba toin jongi bala layap ngimjo don kata ke jingid kaba palat nagabinda ki pate menjongi lesi ngimba don ke Jingangnud kaba palat nagabinda ke yingkoi jongo balai nitip habagi brui ki wan shayi mane haga jakaban pin koi bon ki brui ki pin jakle ki mane ngilaban yoy ki brui ki ba ai bam hayi mane ngilaban yoy ki kimi ki pa ki ai bam iya ki kon hayi mane hakane ka juk kaba minta but ngilaban yoy kabba la kot ke jingya seng ka mas ba koit ngilaban yoy haka jaka ban pin koit kila pintingit pin ban ya ki mane henre omdon ke ta ke Jingangnud bun ngut ki briu nagabinda ke ying ba koi jang boleh ke pintingit ya ke ying ba koi jang boleh ke pintingit ya lade ke pintingit ru ya ke temple ba koi jang boleh kane ka de ke juk don bun ki briu ki shang hai mane ki pin don kam bun ke baro ka ba pinsngo ba ya ki lese don gi ba bam hai mane don gi ba ki ba kren hai mane don gi ba yalaka hai mane don gi ba paid film ha ki mobile phone hai mane don gi ba kren phone hai mane don bun ke baro ka bangela ban yo I ki briu ki le ha kene ka juk ka ba menda ha ka we ke liang yo I ki briu ki id ya ubale ki trang ya ubale ki burom ya ubale ki ba kwa ban te ya ka temple jong ubale ki ba kwa ban pendim mai ya ka jingim jong ve kane ka de ka jinglong jongi kane ka de ka jinglong jongi ri koi kum ne khameya Francis Assisi ba koi ula IT ya ka jingim da ka ba ino ya ka spa jong ka parte ne khameya ula kwa ban late jing late cha jingai
nakapakidulan jungus ban lete ya ke kinro jong ki jingtep jogi patemen ke Nongbah Jerusalem ya ke temple jongo balai ban pensna ke Jingangnud ka bapalan ngide ban clear la dementa hadukat no ngidon Jingangnud nakabenda uplay hadukat no ngidon Jingangnud nakabenda ke ying jongo balai hadukat no ngidon Jingangnud nakabenda kamen siem jongi hadukat no ngikwa ban tebiang ya ke jingim buon ke brio ke pencat buon ke brio ke pencat ya ke jingim jongi buon ke brio ke pensausi ki weipat ko himen ko para hakani ka sngi buram jongo Francis Assisi bakui tangin trang na do ka donut bangiru ngin te ya ke temple jongo balai bangin te ya ke ying jongo balai bangin lekoi ya ke jingim jongi bangin pen kuit iya ke ying jongo trai bangin long ke ba shimkia ya ke kam ban le eye na kabenda ublay om tanga jimpin kuit ya ke imane nga ong henra jimpin kuit la jam krampa ublay un sngoba yangi iway pa iway jisu be it karku kardo yangi pensle yangi bangin dup yo kata ka Jingangnud kum kiri kuit ban treasure hem na kabenda jongi ben kendi buram ya me haka jingim jongi bahaka prate baro kawai bangin don ke Jingangnud naga benda ke yim bakoi jongo balai bangin long ke ba it ya me bangin long ke ba kendi buram ya me ban ka kerlema enyaro ya utrai Jesus Christ